Shubor nakaslem jong unongsan hima. Producer jong ka film khasi ya kabala tip kum ka erang harengkat ka jingi trailang bat ki katto ka ningut ki samla na ka sor nongston kinsa pini pa ba ya ni ka film hasor nongston kata hakilai sngi lenter uba kinjai thong ni uwai ni ki samla rangba wadan benta ban wanra ban pini ya ka film hasor nongston ule ya thu ba ya ka film an sedang ban pini nadu ka nyotrek unailor arjar arpulai hadu ka khandai tering ha Meko Fat Hall New Nongston la ongru ba kapor ban peni ye ka film an phia ha ki sound li ki benta ha ka shisngi ba la ban kedoru ba ye ka film la de ban pelai pai ba nado ka khat khandai tering u jemang arajar arpulai Kwa pi pin law được tu cái jan. Hả? Em ngâm tre. Bữa đi pi phá lao cái chang chong à. Bale bener ne Shish me. Ngangam da kambam pa me tu kiske. Bla de bri jogi we. Daripada kai mai ngadu shinrang. Ngada mam yang ngat. Ngan peni. Kata. Kare kam nam ki rayat. Ban pe ji kam jong sim. Okay, boss. Ina satu. Asayo ka tawon ay nga. Ay kay liupat pararang ba. Okay, team. Get ready. Move. Ngi penyaat ya ki program repair. Te mentai sashi sempat. Ngin sawadra ya pi saya ke ke program. Kaba ngila community la daki benai. Te menta daki katau kan nengut ki samlarang ba. Hawat ngi adonang mangaru hakane ka jingwara jungi ya kane ka ke program. Kata ba ngin sawadra ya ke ke film kasi ke internet bah. Kaba kerteng ka erang. Hang ne hapo sor nong ston ngin sapen I paj ba ya kane ka film. Bat katari kan long ha ka hnyeu tarik pra tarik khandai tarik jong mentau benai September arhajar arpulai. Ya kane ka film ngin peni hang tai hapo ka Meko Fat Hall hajan ka Petropom NRL jong gesnong New Nong Ston. Ya kane ka film erang ngin peni ha ki Sautli kisho hakashisngi katangan sedang naduk kapor katway siteng min step hakapor shibaje siteng min sngi san siteng janmet bat nyew siteng janmet ka buy ticket na kabentai jongi kinong petkai kanlong min shim ibaret kanlong tang shispa tengka marway te yakane ka film erang labun bah ki ting shop ki puran ki bansai shimenta nak ka than balengi wanra ya kum kine bat ni kritiu susu sai ki kam ak film lane ya kino ki kine ki short film lane kine ki film kasi kamtam hangne hapo kane ka west kasi hill bat jong ka ri kasi jungi ni don hot ki breu bat ki pai ba ki jiong ba don kasap ban yarap ban kentiu ya ki kun samla ha ki bun ki benta oi gamdai banga tang ka football ane tang ki sport ba per mereka nero ka deka way ka jingwan ra jungi ban kentiu ya ki kun samla bat ban aimen sim kamtam ban pensilur ban isim benta ha ki no ki program kum ha ka jing ak film aki ki serial ya ki short film laki long ha ki love story laki long ha ki kam ying kam sem ka story la kilong ki ka imlang kasalang la kalong ka society la ne hakino ki benta te la da don na pedang jumpi ki bakwa ban panjing arab ban kentiu lam ye ki kun samla ban ya chimbenta sibun ki kena samla jungi ki don ki sap ba per di ke ran ban kren kam tam ngi don kam ban kren kabar kalong ban kumno ban mi perthei dalagi jong ka met dalagi jong ka shintur ban mi shabar ban mi shkmat pilih iba menta ka sarkar kamla syu ban penbiang ya ki kam sarkar haman lagi department na kadau ka jing kerduk kam jong ki kun samla te ngi kum kita ki samla rangba ngi yawer ka nyepi ban mi shkmat ban shi menta hakikam ak film
Sajisen ni kinong penyaj lane kinong wanra ya kene ka film ni kentu ni aware ni khot pi we ki perlok jong kene ka kan nong ston pada pila na do east and west ki don kene ka jing shoot ya kene ka film kabun ba hapo east and west tenap pedang jong pi ki ba nang tena po east and west ter na do ka motorishan ter syado mairang pada pila wan ban saki bat pek dalai jong hikmat ya kene ka film ka bi tenat baha But itu siya na dia bang kita jangan kali dak film dari lindo nang lain. Te kani ka film erang tidak sedang waktu ia video cinema na buka kat kendai tarik set kat kendai tarik berimi arzar arkulai. But ikane ka film di mood banwan penjino sahan hanong stoy. But ki en ki aktor ki ba musawan ban pencit penchangan kani ka sini kong u Shongdor nong room iwa ribiang but umarang ba ujla dokter lari karai kasuk thongni but kidon ki artis ki ba akan ka film ki ba kiban sawan ba pecet mishkan ka sini te kuntang terpat de pibaro ki parlok sum haban wa sakhi lagi jok mat ikan ka film namar kan ka film kadlong ka ba itana hadu kata-kata but kabayo jeng matar shibon na ka film te tangkini